Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat lyngba kane ka khubor jong ngi kaba mynta. U kyrtong ka Congress uba dei ruh u MP ka Lok Sabha uba mynta, u Ma Vincent H Pala, u la leit thep kyrteng ha khmat u Returning Officer ka DC Office Shillong mynta ka sngi ka 26 tarik u Lber 2024. Ïa u Bah Vincent Pala kum u kyrtong ka seng Congress na ka bynta ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Seat, la wan synran lang u Deputy Chief Executive Member ka KHADC, u Bah Pynshngaiñ N Syiem, ha ryngkat ki nongïalam jong ka party, ki kynthei bad shynrang bad ki nongkyrshan babun. U Bah Vincent H Pala haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh kumba u ïohi ha ki lad pathai khubor ba ka party Bharatiya Janata Party, BJP, ka leit ban kyrshan ïa ka National People Party, NPP, wat mut ba ki nongthep vote kin thep ïa ka NPP, hynrei kin thep beit ha ka Congress. Ka jingleit ban kyrshan ka BJP ïa ka NPP mynta ka election MP na Shillong ka lah ban don ei ei sha lyndet. Ïa kane u Bah Vincent Pala u la ong ha khmat ki nongthoh khubor mynta ka sngi ba ar, ha kaba u la wan ban thep ïa ka kyrteng jong u ban ïakhun biang ïa ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Seat. Utei u kyrtong ka seng Congress u bynrap un wan phai biang da ka jingkyrmen ha kane ka election, namar ka party ka la dep rung sha ki shnong ban pynshai paidbah bad ban pan ka jingkyrshan. To tip ka BJP kam suidñiew ïa ka North East, khamtam ïa ka jylla Meghalaya bad ka jingbymbuh kyrtong ka BJP. Namar ka paw shai ba ka leh bym ithuh ïa ka Meghalaya, Mizoram, Nagaland bad kiwei kiwei de jong ka North East hi baroh kawei bym buh kyrtong. Ka North East baroh kawei kan tip ba ka NPP ka dei ka nongtih thliew bad ka BJP ka dei kum kato ka um ba wanrah ïa ki jakhlia, namar ka NPP kam dei shuh ka party kaba pynïaid na lade, hynrei ka dei ka party ba pynïaid lang bad kiwei, ong u Bah Pala. U Bah Vincent Pala u la jop ïa ka election MP Lok Sabha mynta la 15 snem kynthih, bad mynta ka dei ka sien kaba saw ban ïakhun ïa kane ka election. Khlem ïoh por ban canvass. Sa kawei ruh ba ki ïaphet baroh baroh na party, nga hap ban canvass ïa kiwei kiwei ki paralok ruh, nga hap mareh kylleng kylleng. Te ynda la sdang dier ki Khasi Jaiñtia jong ngi ki long ki khlaiñ bha ha ka kular, mut ka commitment jong ngi ka khlaiñ, wei ba ki la leit, wei ba ki la ïa canvass, ki la sdang canvass ban wan phai biang kaei, bad kiba ha ïing ha sem ki paralok parajor jong nga ruh ki khlem kyrshan ïa nga ha ka last election. Namar balei nga sdang slem palat. Namar nga khlem mut ban ïaleh MLA tang ba ki ïaphet ki MLA na ngi tang ban se ban maintain ïa ka party. Te nga khlem lah ban jop ka jingshisha, nga khlem lah ban jop. Hynrei kawei ka daw kam dei ba ki briew kim shaniah ne kim ïeit, ym dei ba ka long ta, ka dei ka jingsdang slem palat jong nga, kata kawei ka daw.